Ka Voice of the People Party ka la pynbna ïa u Dr. K.A. Jaisingkan, uba dei u General Secretary jong ka party, kum u kyrtong ban ïakhun ïa ka election MP kaban sa long ha u snem 2024. Ïa kane ka party ka la pynbna ha ka sngi Balang, ka 21 tarik Jylliew 2023, lyngba ka Election Committee jong ka party. Ba nyngkong eh, kum ka State Election Committee jong ka Voice of the People Party, ngi pdiang sngewbha ïa phi ki members jong ka press kiba wan ban cover ïa kane ka press conference jong ngi. Bad ka jingthmu jong ngi ha kane ka por lane ka purpose ka long ban pynbna ïa u candidate MP jong ngi na bynta ka election, parliamentary election kan ban long ha u 2024. Te ha kaba ïadei bad kane, ka party jong ngi, ka State Election Committee, ka la ïakynduh ha ka 16 tarik jong une u bnai. Bad hadien kaba ngi la ïa pyrkhat sani bha, mynnin ngi ïa kren shibun. Te ka la mih kawei ka rai ba ngin nominate ïa i Dr. Ricky R.J. Syngkon. A.J. Syngkon. Ricky A.J. Syngkon. A.J. Syngkon. Ban long u candidate jong ka Voice of the People Party na bynta ka parliamentary election kaban long ha u 2024. Kata ka dei ka purpose jong ngi mynta ban pynbna. Ka jingthmu jong ngi ka long ba ngin lah ban ïaid shakhmat ïa ka jingtreikam jong ka party kein. Namar la ngi pynbna lypa ïa u candidate te ka suk ba ngin ïaid shakhmat nangne kein. Well, as a political party, once we enter the fray to contest the election, then we have to move ahead. Whether we win or we lose, it does not depend on the number of MLAs. It depends on, you know, the decision of the people. So on our part, we feel that once we enter the fray, we feel, you know, that we should go ahead, and it's up to the people to decide whether we win or we lose. No, we will go on our own. We will contest the election on our own. Kaba nyngkong u Bah Syngkon u dei u founder member jong ka VPP. U dei ruh general secretary jong ka party. Te ha kajuh ka por ruh u dei u briew ba la biang ka jingnang jingstad, u dei u nonghikai ha ka skul bah ha NEHU. Te kum ka party ngi sngew he is the right person kein. Lada ngim jied ïa u founder member jong ka party te ïano ngin jied? Ngin hap ban jied ïa u trai jong ka party ba long founder member bad u general secretary jong ka party ruh.